Halo perlo bro ngap yang sabai pi saisin hagane ka channel lada pirang dai gibrang thamai subscribe ya gane ka channel kum kada ka jing kersan ka jong pi nga kulai sibun ya pi baro ki ba page ya gane video te perlo mentar sni ya keren ka ka topik ka kum ka juk ka ba menta nilai syua sutenat tang ban syua online namar ngi kamyo kador ka ba kamduna nrei kitiar pat kim dalong ki ba bha om tang kata dari teng isya thokru hoi mla ban len phila ban sakhi gana ka video ru neu bru la online nya ka mobile ba la rem ha ba silak tam gana ka mobile kadai ka Samsung Ultra ndrei la poi penban da ki mauri ha kan ka senduk kalong ka ege ba ilong shuti ndrei kalong shisha pat kumne hoi ngamla ban len ya kata namar tanglamat kis ngutu handrei ki bom pat mat siong ba le kai la ne ka kam kai handrei hajing sha kamlong ta namar ngaru sin ngala mateng kum kane ka jingja na online ya ka mobile handrei hadin nala poi hing aklam kan mau ban plit handrei dala poi hing a plit ya ka sop jong ka mobile dan penban da ka ties hadin bang replacement ru ngamla syu banyo namar la shathok ngamtip dai naki bawan ra ne naki company ru ngamla bantip ya kata ban ngale ngampoi kan mau hire bangan shathok takadaw ngam kan mau hire bangan ring video ru henrei hangnes khmat perlok tolong kiba husiar ladapi online gi tiar kamtam ya gi tiar kibala kamrem pede ban ring gi video namar kamyo ka proof pide ban pha plate be hang tu hi nrei pin sai shu du nong e namar la da phim ring video phim don ka proof ru takadaw pide ban pha plate be hang tu de ban ring video khnang ba phin yo ka proof namar la bun ba kum kini ki kam thok takadaw pide ban husiar tang kini ki jing pentip ki balengkot kublai sibun ya pi baro ki baju stanat bat ki baju kersan ya kana channel nin saya kendu pat ha ka video kublai sibun.